ki khubor ki babnia ka Presiden kari ka Droupadi Murmu kala Leit Vatican City hendak ka step manishim Bynta ha ka Jingtep on tap ya upop Francis la senran lang yaka da Menteri Katanat Parliamentary Affairs ukiran rijuju Menteri Khana ka Sarkar Pedeng uba khami ya Katanat Minority Affairs George Kurian bat usembut lampang jong ka yeng dor bar thau an ka Goa Joshua D'Souza ka Presiden kan sasa arsengi ha kane ka Jingtep jongka ka ban penpau ya ka jingishim Bynta kari ha ka Jingtep buram khaddu ya ki kam jong upop kumjo ru ka Sarkar Miklaya kala penbena ban rakhe ya ka sngi tep jong upop kum ka sngi ban le sngolam ha ka jilla